From go back, Bangladesh. It is because of you that this situation has arisen on this day. We feel for our Czech brothers and sisters. Tinggalang mentah ke sengi ke bala khot dekat komsu kadeh luar ke jing penpau ke jongi kum ka kenhun komsu ke badan lang ki seng bhalang ke fair na po rilum kasih dan tiap komjuk rampo garu barakaju ke po ru ban khot ban wer ban penpau ke jing teli kum ki trai muluk kata ki nyol trap bat ki achek bangilong komjuk lada don ka jing sha yurot lane ke jing sha leben jong wei ni ki trai muluk ka ni ka jala ka jong ngilong ki blak loi banya trailang lane banya teli ti ka jingmut hi jong ka ni ka jelang ka ni kata ka baar ka long ban pha ka kubur ka basai syakitu ki brio ki bomde ki trai snong ki bomde ki trai jala ki banging om ki poi wer ki poi hap bakim dei banwan le trai apo ka jala me ka halia ka jala ka jongi ki trai jong ka jala me ka halia ki de ki nyau trap bat ki achik bat pi pim don hok banwan ka ni ka jala ka jongi ban le trai la ne ban kam trai la kalong ya khndo ka siap la kalong ban muslia ya ka sanhima sima pimla ban le kum ta kham tam e apo GHDC election la ne kata ka Garwil Autonomous District Council la ne ki district council namari ki district council la yangi kum kita kilat la ne ki jingyada ki banyada ya khndo ka siap ka jongi ki banyada ya riti dustur ka jongi tingi kwa ba ka GHDC kum kalong ka kerteng ka jongka ka bandai bet tang ki riulum garu la ne ki achek ki bade ban yo hok ban ye simbenta ka election hasil sekali ban long kumju ajan tel sekali ban long kumju tika jing persyang la ne ka jing bakla ka bala bakla mentar ki nyopau tli snam ba ailat ikin ki beri ka bana bar ban khapbut bat ban yo long ru kim KMDC ka jing bakla jong ki nong elam haki snam ki bala adam tengingi kmi lenti ba ka sarkar ka ba mentar la ne ki nong elam ki ba mentar maki kin sim ka jing kli ban penbet ya ka jing bakla kim dei ban shuhun ban ong tamba la sya ya ki bro kata mentar min syaem apa pidai ki nong elam pia ban sim ka jing kli kham tam ne ba pidai na kajai benri riulum lan utrai riulum utrai di trai muluk kon chief minister jongi udai na kajai benri achek udai ban perkat ru ya bahag mya jongki achek ka district council ke badan apa Garwil sekali ban pet ya ka bahag mya jongki achek tiki bandai ban don menta ban thau an ban thau ya ki kendon ki ba fair lengba ka ADC kini bandai ki achek kin kumnon ailat di ubri ubom tep ya ka riti ke dostur ka jongki ubom tep ya ka an ke ban bat kendo bat kumta ter bun syong kum MDC ti kani ka di kapur ba ki garu menta ki layeng ban peni ban dawa yang tak hok ka jongki bat ngi kum ka jat mriu nyu trap ngi hap ban ai ka jing kersana marka kum ka kalong hi menta kalong baladang imla ban yale ban kini ki beriu nang ti ki belas nang ban peni bor ban be ya ki na pok garu hills kan poi kapur ba lesi kan ja shani shangiru te shwa ka ju ka pot kan ja kum la ja garu hills menta ngihap ban sim gila jing ada te ka jing mut jong ka jing lang kalong ban pen snow seki pardok persnam bak mengilong ki ba fikir baka juk kapur mengin kersan ya ki para riulum ki jongi ki badan apok garu. Dear friends, keeping the current prevailing situation that is prevailing in Garo Hills right now and keeping the sentiments of the people in mind, the government of Meghalaya has decided to postpone the Garo Hills Autonomous District Council elections. We will sit and we will decide on how to further take this procedure ahead. But till then, the decision has been made to postpone the elections.